Ki Katto Katne ki Jingtip Shaphang uba Pretone Tynsong. Ya uba Pretone Tynsong lakha house nem chi jar khandai spa Dribosan ha ka khat khandai tarik u December. Ka kerteng jong ipa jong i ba Pretone Tynsong ide i late es khar umnoi. Ban ka jingpule jingputhi jong i ba Pretone Tynsong kadai ba ila pas ia ka bikom. Bat ila donru yala ilok ka constituency kaba iba Pretone Tynsong imi kadai na 27 pun ursla assembly constituency hakaba ila mi na ka National People's Party ka hobbies jong isar Pretone Tynsong kadai traveling, reading but sports ya ka favorite pastime jong i pade kadai ban pek kubor bat ban pule yakikon. Iba Pretone Tynsong ila poi Shakiri kiba compare kata kadai ka Belgium, ka Bangkok, ka Singapore bat Hong Kong. Ya ka permanent address kata kadai ka Jakarta kaba pakka jong iba Pretone Tynsong kadai Rangain Village BPO Langkardam East Khasi Hills District. Ya ka telephone number kata kadai Kandai Pran Drew Arsan New Not Iway Drew Sound. But ya ka email ID jong isar Pretone Tynsong kadai P Tynsong 251@gmail.com. But ya ka jaka kaba isa menta kata kadai ka present address kadai Haroma Ville Pokse North Shillong.